Malsin yo I bakol ma phi wat la ngat ngan ru kak po ka kedang hi na yieng wot syabal ngami bom don net wok mobile ngan lek ben ki daki kenta ngayang hajan baranda ha bakren bat phi ja lut baro kijing ning a ha kamiet bakrian katlang utha barben tang ban yo sngo kasul jong phi ngam chu khen malwei ngar khi ha ba phi kren I kat kaba yo I yanga kimut banga labi nga I hok tang ya phi shisha phi pen I dor khmat ba shida nganang mut phi bisi betang bat nga ngam poi perkhan kabuit asap sudah manla kamiet chuwa ba pentia klem yo ko yanga phi ong ngam junang yo thia phi ong ru ba phi I hok tang yanga like na phi omdon manu hajing em jonga kabuit penbiet hadu kat ni pidon ya don nut jonga alyang pila pen fight pen mong